Ka jingjia ka ba isar kai ka bala jia nin da sipalei ha ka ba ar phongot kinong lit jinglet kila sha thang im ha ka ding ka bala klang bat khan rengot ki wei pat kila men saujur hadin ba ka wei ka bos shimet ka balik na jai salmer sha jodhpur kala kemding kensan ong ki pulit kadau bala pelong ya ka bos ban kemding kensan la ong bakala bandei na ki jingthut ki landing katega bos ha ka por bajia katega jingjia ka dan sok puyongot kinong lit jinglet la ya thu ki pulit ka presiden Draupadi Murmu kala khot ya kane ga jingjia ka bapan mang mensem hadu kata mar kalabu ji duai ru ba kini kibla mensau kin yo no ya ga jingko jikia u menteri rang ba du kari unar Modi lapan pauru ya jing sokia halor ga jingdu no iki mensem breu baru lapan bana ya ki song jingrap ka ba ar lak tingka na ga ki bahai ngasem jong ki bala khalat no ki kubor kila itu ba unongnya ula pensange ya ga bos harut ka surok handai tang hapo kindet por ki tlik ding kila bam du kensan ya kan kali kinong song snong bat kinong lik nongwan klalik marmar sak tegi jaka bat kila yarap ban plai em lapan tip ru sak terpilip ding bat kipulit bat kinong lik jinglek bat kinong lik nongwan ke bela mensau lapan kit Shah Jawahar Hospital Hajai Salmer ban yo jing Sumar